kubor na ka Bollywood laya thu ba Ranbir Kapoor bat ka Alia Bhatt kinsa kentiu kurim no haka khan nyau tarik menta ubnai haka baya kani ka kubor laya thu da ki bahaying hasam jongkini ki shijur hadin bakila buri bat set yaka lakumba katu ka ne benai menta shushu layo kubor bakani ka jingkentiu kurim kanlong kabaret hak balakhot ngobha tange ki bahaying hasam bat ki paralok ki baya jantam bat kini ki shujur banwan sakhi yakane ka si khrau jong ka jingim jongki ka jingkentiu kurim jong Ranbir bat ka Alia kanlong haka RK studio kabadan ha Mumbai bat ka jingpen kloy ka Alia ban kentiu kurim ya Ranbir ka dei namar ka jingkwa jong ukpa I jongka Unarendranath Rasdan Unarendranath hakini ki khendiat sngi ulapang bat kham shitom bha bat kalang ying Rasdan kalakwa ban rai kerki no ya ka jingkentiu kurim jongka Alia kalong ying Kapoor bat Rasdan kilawat ya katarik kababyang na kabanta ka jingkentiu kurim jongkini ki shijur bat syam baka khatnyo tarik kalong kasngi kababyang bha na kabanta kani ka jingpen khre na kabanta kane ka jingkentiu kurim jongka Alia kanlong kumba arsngi ha kaba kandon ru ya ka Mehndi bat sanggit ha ka sngi ningkong but sa ka jingya tho ha ka sngi baar hakini ki benai balalej laong baka Alia bat Ranbir ki kwa ban kentiu kurim ha ka Kapoor Ancestral House kabadon ha Chembur kabalong ru ka Jaka kaba Rishi ula kentiu kurim ya ka Nitu Ranbir bat ka Alia kila ya kendu ningkong ha Kapoor bakila ak ha ka Brahmastra bat nadu kasin ningkong bakila don jingya dei kim shim laburi satya ya kani ka jingya dei jongki na kinong kershan